तो Nagalyang jonga ku generals ketuli jong ka snaprai terso ha ka kerteng jong ka snaprai terso hi baro kwe lemba ka executive dorbar jong ka snaprai terso engi pun pau ya ka jenis nusi ka ba raw hadu kata kata halor ka jinisha bom shatit hadu ban bayap jong iba champagne mumu ya ka ba lajang ha ka arko turit jong ne bunai arajar apusan ha tulgit kabadan hante ha mau penuh ha kaba ila syasyo syabom ha ki kato kan nei breu hadu ba ila duno yala ka jong ka jingim ha ka bede pat kan nei ka jingja ka balaja halor jong ka jingsha bom syatit bat ka jingsha penyak no jong ba champagne mangu ha ki kato kan nei breu krang snam ha ka te ka jaka Nagalyang jong ka snaprai terso hi baro kuwei ni penpau ya ka jing susi bat ni wan raru ya ka ne ka jing penrem persyak ya ki ne ki nongle donbor hak be de bat ka ne ka jing ja ka balong persyak ya ba champagne mungu pum kadak jong ka jing penrem ya halor jong ki ne ki jing ja baro ngisno ban pentip pai ba sapi baro ki parlo ki parajor ki nongsong thau ba ka right terso hi kan penlong ya ka rally kum ka dak jong ka jing penram ya ka ba on penlong ha ka arpun reu terik jong ne bunai desember arajar arbusan ha ka por khat ar beje ha ka ba ka ne kerli on sedang ya ka nayo terso bat on penput ya ka hamadan football ha ka ne ka por hamadan football on penlong ru ki meeting ni balukot aku bede bat kane ka jing penram bat kan donru ka jing thang mombati ban penpau ya ka jing snusi naga benta jong kane ka jingja ka balaja ya iba champagne mangu tegumta Nagalyang jong ka executive committee ka khat ka wer ya ki baro ki nongsong thau ki longkmi longpa ki kun samla ki semhang boper ki ba tit lemba jong kane ka bak ka bot ba pin ya don rukat lemba ni ha te ni ki ba ma ya ka ban don kum ka jing kersan ba kum ka jing penram na ka benta jong kane ka jingja ha ga ju ko por la penturu ya ki parasnam ki perthau ki ba wansha kane ka rally ba kinsu ba ban wanra ro ba membeti baginyo ya ka bantang ha ka te gesni ha ka por ka bangi penlong ya ka ne ka meeting ka baret kum ka da jong ka jing snursi ine ki long ki jing pente pai ba na ka banta jong ki baro ki parasnong ki parthau ki lok ki jor ki badan hajan hajnai baro ki bayu ki bat ki basnap ya ka ne ko ni kot ni wer lang ki tangi ne ki jing pente khuble si ajar no